budget ubah Winston Tony Lindo kubu CM Matamai ke KHADC. Bad Shong Bang Kesi ya kilang dia gejat data pada ITC. Kiku board kibabnya. Menteri Rangba Gerat Kes Sangta Kasni Buram Ya Kapashal Initiative Hapo Gram City Halo Jai Bhagijing Shisha Duma Bapau Nam Hakar Rijing Shara Gomki Pulet Hak Menteri Rangba Ula Pleru Ya Ka Hakani ke program layadan langru usembut Menteri Rangba Gejala ubak pres Chief Secretary Gejala ubak DP Waklang bad ka DGP ka Menteri Rangba ula lo MS kaban pensu bajia World Tourism Day arajar arpusan da kaba pen ka program Balia calling the One Connect Hanong ba Shillong hakani program pediang ya ke kusnam outlook orang ba Jadi kam jengok kai bangkinong wan jengok kai perthai na ta saulak hau snam ara kesni ulu yaki arspa project jengok kai badang pensyongdor hadu alai hajar rio spa arpusan keluar tingkah bisa kaba aban penbhara apart from the 3,000 that is going on today, just recently government India of 250 plus crores in the Sora area. Executive member Chong Wan Chingo Chong Chan da ka ba ong haba ai jingkran ha gijing yalang or kijing e ha teloni ki kam ong bus na ke beladap thong bat gijing telot Chai kurom ya ka ro keluar tingkah man lau snam siu nong tre ka ki si kam thau ki hapo ka department chong ka te ka tu yang building mai rang sena di blok amok tara shanu ya kamu sina di bariban plina ya ka office kam juga blok apa kana kemna ki minister ain yo kata minister nong thamai uba Winston Tony Lengdo unsa chale persha merengkat gajinya senran lang ke MDC ka VPP but uba strong pillar secretary jang galong kababiang bat lapdiang ya ka
hadian ba kaliang persya kalarai ban nam penyeng kertong. Ha kacing khandra Hills ringkat ka state anti police traffic cell. Hadian tip syapang gajing wan poi jong udrok teng kum u chuchung serto kibat thep ya udrok heroin ubakia komba sans pa khat ar point riu lai gram uba shongdor ar point san klur tingkang ujor mukoduma hapo ka NDP kas rang blang Rian balayo khubor jing sha thang yawe ka kali maru ba Ferdinand Imyong riu tarik unai la sha thang ya katai ka kali kat ba kadang pen yang harut surang secretary RS Tunar da ka baong ba kalong gajing KRS kalakin kani gajing ja bat ban kti Makerpan Jun bah bandar kini lada bakla kan ni kin haroi om don sim shu bang one way tin so weru un sa tinghi lada jia kum jia ka dor bar shong lu ai buram ka bak kang menta kum umen penlong penlong ye gajing rakhe halor gajing na gajing long rang ba shnong sha gajing long kani gajing pen ko buram seng samla bat kador bar shnong hak ai sngo bha ban pen ko buram katai kesngi uba so tun ula pen jong u kum unong shakri ka jela Meghalaya ka wei ka kot bala ai kerteng ka do hasilong kani ka kot bala tho da u Dr. Shandi ti jong uba hu ping hakikam sa perthai bat ka jinga dei ka jong u ba ula ang gajing no senyang ka bakraw ha ka history jong ka mikha jing im na ka ban shakri ya ki pat ba Hai kasni ha ka jaka chief Hagajing ya lenti ke chong u kum u chief secretary ba walang ulala bantre ba pen mentoy ya ke jingcha ya ka cha khaput hapreng ka asa Henry kanong ba shilong ka shongsung uba walang ulala ru ban pen ben halor ki ru kom tre kum ke jingwan ra ban long ru ha ke jing shakri ya ka jala the distribution system of rice and other
Watch on the Battalion CRPF but civil hospital to collect ya kani ka program la penlong ha program sngau ha bakan thop ru ya armu apa pau nam ki kan thop ya umanish raman bat mu ban pen sngau tho pai ba shapang gajing ice Timbriu hakaba kapang ha ka op tilang bad katanat social welfare nam singarap yaki henrius pa langut hai ki dekat met na mauhati bad umsning constituent cycle like chan uding du kitiar u MLA ka mauhati uba changar ulaya shimanta kum ukongsan nang mi chongka limko Shibon kila activity this is any public sector ka baki bagi jenis cenang baki Puja Committee Jangkatura kala pelipat ba yagi jing rakhi Durga Puja program kabala tip kum ya kabala badan polis parit akan ka craft mela badru ka jing pen i hakaba ki spa war ula ong bag kan kam la jong bat kinong pen mi jing bam ki bala me kila pen i pat ba ya gi jing shna ki jong ki kat control kala ai sngo ba jan cheki shis pangut ki brio ki badun shalong mahasa ka balas dang ya kani kasni da ka jing le war bakin jablai Durga Puja bat katu kani ki ba itnat gi jing rwai ku na Durga jing rakhi ki pen i ya ki jing atali bat ki jing kemen ka bapen pa jing sedang ka baklan jong ka ay ilong 40 degree Celsius jing ha mata haba pai pat chong ba shalong ka jing khrat ngam ka hau ka long nyop ka jing bat ka jing shet ka long 40 degree ta nyop ho na ka shispa ka jam na bandan ka jing dumul o bat ka jing tiet uparthat hagi babun ki chaka te paralok tu bo jingi mata shem biang bat phila shai ka si ku blai phi baron
Pakistan Cricket Board Chairman Mohsin Naqvi after Asia Cup Trophy presentation fiasco. India and Bhutan agreed to 2 crore rings with Chokra Chalefu Banner Hase. Details about the rail project with Bhutan, Union Minister of Railways Ashwini Vaishnav said that this project is connecting two very important cities, namely Samse. He said these two projects come from Indian Railway network at Prachar and Manarha. Vaishnav said that there are 90 kilometers to of rupees. Connecting two very important cities, California, as we does, and which is an